Thombor nakaslem jong nongsan Hima. Kalong shisha ka jing katang mainstream, but ja Ummat ya ki para Longkmie lani ki kenthei khna Haba ki Kren bat pau ki Jingjia ja jungi kam Shah Thombor ya ki kenthei khna ki bana ka por shakapor ki ai mi khamtam ha ki benta jong ka West Khasi Hills. Kani kala paru ha ka singi ba ar jong teo ha ka ba ka we ka Longkmie kam shimlala man chu sngap klem de ja Ummat Haba Kren ha ka Jingjia lang bat penram Halor ki Jingjia Shah penyam ya ka we ka Longkmie ka belajar ha ka snong umdang West Khasi Hills berkiwe pat ke Jingjia ki belajar ha ka tehi ka dong berkathan Kita Thombor. Benda empat upna ya ke Jingjia ka ba la syapan ya ulok la ni upna jongka ublai ulapo ya ublai bakka bro banya ya point sitinga kumba haga kita jenis ka ong ulok hayo adam bakka im banya shong banya sa ongkat hanwa ya ni kisni la ni pasang ni ke Jingjia kiba ong don show ka ka jingkit kle ong don show ka ka jingya et ya thon handai upan bang min ban ki ke Jingjia ban siamo ya ka jingim balului jongka kumi para jonga iserele ngapa pa ko Jingjia si thang ha ga korba balai ki me ki ke Jingjia ha ki por man shwani patupna ya ki ke Jingjia ki ba la shapan ya ha ulang ujong utna bat kim shamla puna ya ke Jingjia ki ba shabat bor hala ujong patrai hala ujong uknitrai handrai ha ki ke sge ki la me ki ke Jingjia ki ba sharkai Nim skau thosho ka ka Jingjia ki mi ha ki ke sge nga bo ka chingkle hapreng champi kom ki Longkmie ki longpa ki para samla baro bangin ya bishar ne ba bale ki be ki Jingjia le seng ya skau thosho ba ka dai lang ba ka chingpam ki kya chong ki me ki pa ba mi kai la ki chong ki kon ha ki por ki dang re le se ka kom ka ten ka chong leng apan pa re por ha ka kitab probab arfo ka nong khat khat re ka ong ba to kai ki kana ha ba ki dang re nang ba kan ten ratio andang la rong ba tengem skau thosho apan ba na ki sge ki la me ki Jingjia ki ba la shapan ya halau chong ulok la shabat bon halau chong upatrai la shabat bon halau chong uknitrai te nakaleng chonga kom presiden chonga selokme ngapan paujor ka Jingjia si ngapan paujor ka Jingjia thang ka mansem banakan pado ya ka bon chonga ai babin snang ha ban sim kya knang ba kini kinam jesho lese hagni sgi ki por ki ba haden laga ka bon chonga ai ka sim steng kini ki bro kinam dang ka Jingjia shapteng kinam dang ka Jingjia sier handai ki sgau kumen panban ba ka ai ka project ka ai ka listing namar ka ta na ka pa ka project ka ai siau bhavan bishar hok siau bhavan bishar ne yake knang ba nam jesho nam ne sakmat kom kini ki Jingjia ha ka ne ka dang ba ka ne ka than ka jongi hang ne ha ere ka jongi